Ngai kublay fi sa sisen daga kertang ga bathiam tam ga chamu try jisu blain ker khui fi ne ga sien ga bamantaro ba vishash kor ga tien ka chamu try bat nga diam so bhai fi sha ga bashash kor ga tien ga chamu hagani ga kinti ga bamanta ko mangala ong ne ga teo ga baladap ngan kran yiki kitien ki ba utrai ukran haga jingde bat kisanran chamu lane ka ba udang dan haga Jingshakri cuma berkisenran jong kitien ki ba utrai ukran wat ka ba ngasdang ru haga ni gateo bal adap daga bakran ni gatuga kitien ba utrai ngayang ga jingkam haga ba ukran ni ga jing itu pau hau Ioanis aga daun nang patmas tito haga ni ga kenti matangan kran haga jing ya identi jong utrai bat kisenran ga jongu kat ba udang dan hani perthai gini find haga gospel ga jong Lukas nagalanang ga ba fra ga khot ka ba ar po ar hadu ga khot ka ba Arfusan, abaga getien jong bleikan kerkhui fi. Tangan pulis shwai ni gospel jong Lukas, gal number fraud kar arfusan ka Bible kam kumne. Kala jate ha kawai na kita kisi, baula kio na kawai na kita gili, ha kawai ka liam. Lembat kisenran jong u bad ulang haki yang inele shiliang kapung. Tikilaya penmino. Hendai kat ba kinang peniai liang ulayot hiya tike eriong kalahiara kata kapung bat kalian kala nangdap daka bat sabakin yam tikile wan ha u bat kile kersio yu u kida ongko kenrat nilayam tiu la kendet bat ula sneng ya kata kalir bat kata gajingat pelung ko bat ya kata gajingat pelung ko komta kile jano bat kala long ka bajai ula ong ti haki Hangno ka Jingngeit Jongphi Ti baki kila syaptiang kila snopla kila ong paralokhi. Uni ulang uai shisha ba hukum kat ekal air bat eka bat kila kongo yo. Kektian ka bangadon banya slot daban hikaya fi nega por kadai ka nega ktian ba utrai wa Hangno ka Jingngeit Jongphi. Hangno ka Jingngeit Jongphi. Ken mana sisen kan nega kitien ga bau try ukran ha to go por gisnda haga jing puli Bible janga nga yo ikum ne ba bau try wa gisndan Hangno ka Jingngeit Jongphi haga nega por nga yo ibe ga khmat jungu ka ino lane u kataka jingpen pau ka badan ha ka dor khmat jungu kadai ka bam itana ba ukran da kataka do ano ka ba sngo tenat lani sngo do men siem ha ba pe igisna jong Hangno ka Jingngeit Jongphi Hangno ka Jingngeit Jongphi para lot na kwa bani finiga puar ha bangia aglanti bangi shakrio try ka bangadon ban ang finiga puar ken mau ka dan ka Jingngeit ha ga jingim jong Kristan ka dan ka Jingngeit ka Jingngeit ka digata ka Jingngeit ka ba kata ka Jingngeit ka ba yale ya fi ya ngala ni yo Kristan bo on kin ria na ga ba yang na ga ktien ha ga nong rem ga ktien ga jong oblay ka Jingngeit ka digata ka Jingngeit ka ba penlang ye bangin do ka jing shania la na banginam shania ya oblay banginam shania ya nong pen em jingi la ni nginam shania oblay ha ga ktien ga jong o na kwa ba ni fini ga pors ga ba what haba fi yat be ya ka jing shakrio try what haba fi yat be ya ka jing shakrio try ha ga jing shadai ban yat be yiru aba shakrio try dan be ka Jingngeit kan mau ka jing pen shai ga dei la ga jong ga Jingngeit dei la ga jong ga jing pen shai ga dei ga bering ga do jing ga bering ga jing tlot jing ka bawan ya khun ga bawan ya la na ga jing tlot jing he ga jing imbrio he ga Jingngeit ka wan what haba fi shakrio try fi da shirham fi da yat be fi da leb ha ga shakrio try ga Jingngeit ka wan to ga jing ka ijanga mata ga dei tang ni ga ktien mo tra Hangno ga Jingngeit Jongphi ngam don satyaban ngamo banang ngam hikai satya ga Jingngeit ya karukom ga bapnya la ga Bible studies pang ga Jingngeit ngam don man kan hang ne ga ta rengan kan tai ni kitin ba Hangno ga Jingngeit Jongphi to namar ga ta da ba fi shakrio try kan ma parla fi don akalanti ba fi don ban le ai namar jong try namar utrai la bu fi fin le ai namar jong But haka juga puar ba fin pendap ya ga jing khot jong ublay la ne ka ai ba ublay la banta haga Jingngeit Jongphi ba fin pendap ya ka
Tidak matakan da fidan hakalanti ba fidan ban le ai na marjang utrai. Da fidan hakalanti ba fin pendap ega jingkhot ya kata ka benta ba oble la boy fi. Nganoi fi de por ken ma obama num jula shabar sutuna e ruem ya ga jingim jam fin re ai ngo ya oble. La da ga jingim jam fi kalongom ta ba fi pendap ban le ai na marjang utrai. Oh ngare fi nega por ai bo baman on shantumo on khuslai na mar janga jingim jongfi baro shisngi haga haba upe ga jim fi na mar fi mare fi ai ben pendep ga jing khot jamu compare le gidon ge jingele gi jing pene ki bonile kita ge jingele janga jingai ka ta ga de ga baja ha ga ne ga bangala puli kata ga de ga baja ha ga ne ga bangala puli baki sinran jang utrai lembar utrai hi gidan ha ga mission bagi de ban pendep gidan ga jingle ka bagi de ban bau blay ulap hai ki ujizres wang ujizres wang ki sinran ong yang ina de shiliang fi puli lo de ga bible da utrai hi shiliang lapan khia ai tu nong kadara obobiet uba ki suat kila yo tuli ga jingim jung uba shushong tang halum jing tem re lo yo khia ujizres sudan ha ga tu ga mission udan ha ga tu ga jingle Ongan ai fini ka podan ka ei ka bau try ubu na mar jam fi ba changa ka jingin to figa de ka ba kodor ka jingin figa de ka atiar ka bau try ula penim fi u khlam penim la nei parla fidan ka ei ba fide ban le na mar jam u try hallelujah e mata da ki jingin le jaga jingin to ki don bet Kidon be na mau setan sngotenan la sha bani ifi file ai na barjong tra habang ongkum ta ngamut ban ongkum ni ngamut sida bu setan u don bor be ban chipnuet ban shele ai jim jing o em kam de setia kumta parla mangi shakri oble bu kraw ndre ha ga ko por ki jingile jinga ki arap rengi bangin I kap no ble u de bu kraw ti tong in le chene ga jingjang in kran tang ni kiti ba hangno ga Jingngeit Jongphi ong utrai ki sinran Kabaning kong ngol ang fiken mau kisunran ki don haka mission ma ki don haka jingkhot kabadai bakidai ban pendap ong ka ni fina por shilan ter ka jinga lanti jong fi paralok fi don ban pendap ya ka jingkhot ka jong utrai la de ban pendap ya ka jinga lanti jong fi ba utrai Nagta le se kalaban non se ki ki balong special ki ba kerpang bau play udah khot if you and pendap le se ha ka nur go por happening ka jinga lenti ha ka nur go kam ba fin pendap ha ga jemfi re ka jingim jongfi hi ka dei ka ba fia lenti ban pendap ya ka able try u khot ha ka jingim jongfi pi badu Kabar kabang ngakwa ban finepor hakis ka ega bajaba kisra ba ka ega bang yila ban wanra ka jingim jongiro kabar Kan mau kisunran kidon ba utrai ga por. Fi kidon ba utrai. Marta ka dama ne fine por kan ma ngabat firo parla abang ya ne galante bengi shakri u kamus te bengi don marway. Gidon ba u. Utrai wang hakimi edaran ka bat pi. Ba o nomino ai ngi de le ruya. Kisunran ga por ga tien job le kon ana ba ki iba ke erion ga jor ga tien job le kon kile kersiu you disgrace kon kanrat ngin sayap. Ngan ongkum ni lada kalian ka ngam ndai ba ngam tamaki utrai un ngam lang ngan ong sagoi kitin lada kile ran ru aga jing sham ndai ba kile ran tamaki utrai un le ran lang ringkat baru utrai da fia be ga jing ndon jing le ran paralok ndon jing le ran ringkat utrai ndon jing le ran Tina marga to gadao kabalai kabangadan man penifi kandiat nagaktian jong utrai nagapone tingin nujor ya ka ega ba utrai bar kisunra namar kidon lang haga juga jingle kidon haga juga ka mission ka kamba kideban pendap kidon ban pendap ujis sudah suklam le ban baroi ban pendap ka ulai lang ba kisunran hallelujah I will try. Can ma ka no file na ma jong try. Film like tamarwe file ringkat ba try. Yagata what kila bat yagata ha ga Jingngeit Jongphi. Tingin e pe gisenran bat ga ga balong jingger hui ngi de por. Sgap ha. Kabaningkong ngam puli shu na ma ngala da ban puli. Kabaningkong ga ba try ule. Pila ba try utya ja thai ya galian. Balai namar ka jingpule jimut jungu ka dei shaga mission shaga taga ba ubleu pa khot yu ban pendap sa siliang jangka ni ka pungkali la ya
Ngalong finakmat ba utrai de fi puli namare ga niga ju jingja la thoro ga gospel Marcus la thoro ga gospel jamu Matthias nga puli de ga tho Lukas sangne wang yang ini le Cecilia utrai jingi ka ban kam ne udon ban focus ban pele jimot ba shakai ga ba utrai ubele ukpa khadiu ni marta ka daw ngane feeling por haba ka bab ka utrai yo thia pitrai marele maritia ushu yo thia no tra ya ngange haga jimpuli bible janga ngange ba utrai ule ban thia ja time do per khat ga ga jingle ka ba udai ban le ba ubele ukpa pai kat bagi sinran jeng opat kim don jing pele jimot ya kata ke ebo trang yang in le Cecilia ese kia tho kana para sinran kia sngo piria kia spin bernya ela de la kia pe ya kene kia pe na kia ya kata na po liang ki klam don ka focus la ne ka jing pele jingmot ya kata ka baki dan pale sapa kin mau ka ne ke banning kong kane ke ban ning kong la la mar ka jing shikri play jungi ka don ka thong kadon shaka jingkhot ka bashaneng ongkom Bible tingin pelik jingmot hangta kisran ki khlam long kumta kabar ke ba utrai ule ando anda ba ule banthia kan ma utrai ka mot open ja thai jaladi u relax u rest u thia ja thai ho utrai hallelujah u thia ja thai ho utrai ngane feeling por handai ke ba jai kisran pat kil anang yo I ya ke eriong kila nang yo iya ke jingngeit das gap hai ke bang hikai utrai ula nang jathat ula penjathat jaladi uthia haga jingdon rengkat ke jong utrai upen jathat jaladi regi senran pat namar ki khlam pele jimot ek taga ba upleuk upai ki ya kata mission jaki kila nang yo iya ke jingngeit kila nang yo iya ke eriong Kabalai ba utrai. Kabalai ka ba ngakwa pa ni fini ko pore utrai ula nang jathai. Kadai ka por ba un pen jathai jala de. Lao pule ki wi gospel finlap ba u Jesus Christ. Da fi pule bhai ki wi gospel finlap ba kani ka jingja kadai ha ka por ba dang shuai ka wi ka jingseng. Ha padeng badang ya bon bha ki brio shibon ki pai ba fite ba ka jingseng ba u Jesus Christ u kran ki bon ki pai ba da ki spa da ki hajaro. Utrai u shong ka san yang in le Cecilia na mo snut ho e ka jing khat jang ble. Kani ka por ba utrai dang shide ban kran ni ka tien jong le dang shide ban duai da se ki brio marta da open ja thai ro le de hang ta. Para long ka ba ni fine por kani ro ka de bangi dai ban na. Kajing Kristan kam de bang shia ki ngi shia kertat ngi shia strokil habang ong ta ngano kam ne bang shidwai kamot dia kano bang ipan dia kano bang idwai kano bang intre ngin shidwai kan don ka por ba fin so thu aga man sim Jongphi bakal abyang ka jing duai kap to I eka gi kti jomotra pinja thai na la de u try jingi u nang ye kane kumno ban pinja thai la de hagi kti jong uple ukpa utrai ura ja thai kam dei shu ko por bon perkhat ka kam ke tu ka ula de ban perkhat ula de ban focus upon ja thai ja ti hallelujah ngano se sen ka ne ga dei ban nang ban le kam doi ka ha ga jing kam de bang shu duai sa I bang shi khi sa ya ka dan ka por bang pin ja thai ngila duai ka tu la abyang bu min se le on hi kai po jingi bang ila so thu ka la abyang ren ke ga bajai ki sanran ha ba utrai ula nang ja thai ba ki senran pat kala dai ga por ba ki wen ki struggle kala sedang ban ban ya ki na mar ke eriong kala nang jor pi ga ka jingsha ga ba khrawe de ga ne na mar ki klempele jingmo de ga ebo trai ko u hi kai u khat ya ki ga ebo ki de ban panda ki yo ie ke eriong ada ba ki yo ie ke eriong ga ka ba ni fini ga por kat ba ki nang pe ka ba lai ke ga ba jai ki kat ba ki nang pe ka nang he kat ba ki nang pe ka nang he kanang he nang ka ba utrai pa ruja thai ke ka basau ka tien jong play kong u khlem play jingmut utrai u thia be play jingmut ye ka ba ja sata shabar tre ban play jingmut e kata ka ba gisimban pa ka ni ga por ka basau ka ni ga ni kila ya kerthat kila ya ki stamban klumar Kajing bakla jeng kia dei baki pet je ke eriong.
Kan mau la da fi pet ige jinge kan nang pet kanang he kanang he. Haba fi focus fi pledging what ige jinge kanang he. De kata ke bangi bakla mangi ru bun sian abangi sakri utrai. Utram pledging what ige tu ga pledging what eu setan ule la ne ka ige baja ka ige jinge le ka ige jing punwe utrai pledging what ige bo ble khal. Ushane abe ige ti utrai ya ka ebo ang khile che silang ushane abe hagi ti jong ble ukpa. Regisran hangde kilai sama kerthat. Ngan sedang igisenran ni kong kislam pelai jumot ke bo belai upai ki kaba haba kislam pelai jumot kila nang yo iya ke eryong kaba lai haba utra nang jathai ki pa ki yo ibe ke eryong kanang he kata ka de baton kamangin bat ba haba fi pe iga jeng e kanang he bat kanang he kaba sau ka de gisna kila samanya ki kaba sambar kaba khaddo kaba san kaba khaddo balai utrai tre ban pelai jumot ya ke ega bajasa pa namar ungyai baru shanya be au ble ba ka dai de jing ke sisa hapdeng jing punwe utrai jing unang ban ngai ba ban shanya be au ble ba don ban perwa e ka ba e bo setan i mo wan pen ki wan pen tiang wan le ka ne ka tai de kisnran ka pa khaddu le ka de ba kila tiang kila lang panic kila khikulma Hagoi ka por fi pule ka Bible ka tien jang oblay kang kisran hangya duria Galilea fiken mau ka to por ba Jesus Christ ya Lord ja slaom hak ka tien jang oblay kang kilay lanyar kinang mo ba ka diga kenjak suat ka nga kilay lanyar hagini ka por te ka Bible ka klam tho ba kilanyar na bar kiken mau ba utraw don lang ha kalia na mar ta daw ki mare sha ka jaga ba utraw thia ka liang kilay gersiyo ki ong ku kan rat ngin sayang tien jang oblay kang utrai sakhi na ka bathia ba ana utrai ki na ka bayo athia tin job le gong la sneng ye to ga eryong jog do ya ba kala jai udon ka jingpan sle udon ka anointing udon ka bor udon ka jingpan sle ban pen jai ke ryo namar ba ka jingple jimot ngo ka dei sak e bo ple ba khadi u klam ple jingmot gi ti jingpan wet ki jingele ki wan ka nega jing hi ka ge de ba ton kam hadu kata ana ulade ban pen jai ke ryo usang itu ki tian Hangno ka Jingngeit Jongphi. Hangno ka Jingngeit Jongphi. Para lot apde ba fi yai lenti ba fi shakriyo trai nga kwa ba ni fi pa. Hatu ka nega si jai ka Jingngeit Jongphi. Ai ba ka nega jinghi kai ka ba lengkot nega por kan yarap fi. Lara ka nega si jai ka Jingngeit Jongphi. Ba teng ba firu aba fi yai lenti ba shakriyo trai. Ba gidon ki jingpinot gidon ki jingele ke ba mi Gikom pelai jimot no ekata. Fiklam pelai jimot chega ktian jong oblay. Fiklam pelai jimot chega ega ba fi sauto ega no rem chega ktian ka jong oblay. Trajing umlong kumta. De hangni da go fi no jori utra bi kisndran pio ega jihikai ga ba kodor hane kumno ba ngabat fi ngi dan kamban le ba utrai. Namar ta ga daw nga ka ba ni fine por nganong kumi. Haba utrai wong hangno ka Jingngeit Jongphi. Nga si ong nang krenje sang ini bentang na si ong kum ngom haga jimpule Bible janga wala da utrai uklam ong da shintur henry na ka durkhmat jula dangan yu utrai na sngoban ong kum ne wala uklam kren de gaktian re I kum ba ong hangno baro khai fi bogi jingi kai shanolot ki Bible study ba fisngap shanolot ki jingi kai ba fisngap kattu paralok nga kwa ba ni finego por ngan ong kum ne Wara bengin sha shkore gaktin jong oblay jeseng bengin snow shirhem bengin smoke men tang ha jeseng ka day bengin shirhem ka ding peng tin jong oblay wangin ka ding benong amen habo kran non kran ga jeseng ye ka ta ga bengin so thu ka amen sim jingi ka amen simingi la ne ga donong rem ga gaktin jong oblay hndrengan ong ye fini ga por kam gut tang ha jeseng tongin pentrei kam ye ka paralo demat ka da habo utrai wang Hangno ka Jingngeit Jongphi nga I kumbau ongru nga yo I hakiwi kiktian u ongru shano kitu ki hikai baro shay ki Bible study jang banga hikai fikat tu marta ka daw balay nga kran kata ken ma banga kran ba kumnongin sngaw thu ega Jingngeit nga klam kran bangin shiya yang Jingngeit shiya le satar kum tu ka Jingngeit ka banga kran hangni ka dai ka bangin da sngaw thu ba ka don ka nongrim na kiktian ga jang oblay Kata ka diga ba don kam don kibre tang shukran Jingngeit shule satare ga Jingngeit klam da smut ho pat ega nongrem joga ktian ga jong trai
haba nga kran ga Jingngeit hang de parala haba utrao ne hangno ga Jingngeit ukran ga Jingngeit ga bakat kum ga ktien ga jong oblay ka tangim de ban bakla haga rom ga nang ga shipau ga dukha ba kan nyau utrao ukran ti gi ktien ga snot na ba kani ga dukha babel ga ga badon kam hadu kata rom shipau kan nyau ka babel gam ne skabha kumta ti kata ga Jingngeit ke jare ga basngau bat kata ga basngau daga ktien oblay ken kan mau ka Jingngeit jingi paralo kabangin ang aso ga ktien jole da fi bat eka do no fi kanang ai ga Jingngeit kanang ai ga jakayan kanang ai ga jakayan ga baskam namar ka Jingngeit jingi ga ga badon nong rim na ga ktien ka jong oblay tema ta ga tao la da fi ngai la da fi dan ga Jingngeit fi la da fi dan ga Jingngeit ka bakat kum ga ktien ga jong oblay Ioanis to aga shiti ga baning kong ga jong ugl nang basan ga dekat ga basau Ioanis to gum ni iwe Ioanis nang basan ga basau ni namar ka baro ya ga bala khana oblay ga job no thiawe ga prothai tika ni ga long ga ta ga jing job ka bala job no thiawe ga ta ga prothai ka Jingngeit jongi ke u try ham ni u job yu to ga area u job it ga jing penuet u job it ga jing manyele khoi tang da ga way bonget Ungai ya kai bau beli upa ang khile sata silang upele jemut hangta nang tau penja thai la de dan kamar berkhat ke jayu ke ga jingile ga bakum kono dan kamar berkhat nama udon ke Jingngeit nang ngana sizin nama ba udon ke Jingngeit de mata ga dau ka jingim Kristan ga bashisha parlo kadai ga to ga ong Paul sige koren haba crunch pang ga Jingngeit kadai ga to ga ong Paul sige koren ka ba ar koren ka ba ar ki koren long basan ga khot ba nyo upolom namar ngiya de ka Jingngeit da ka Jingngeit sashi ser namar ngiya de ka Jingngeit da ka Jingngeit kata gen paralo ka mangingi don ka ngim ya de ka Jingngeit ngiya de ka Jingngeit ngim ya tang da ka ba yu de ka khmat pa kan jado ngiya de ka bang yu de ka khmat ka ba kan jana sim ka Jingngeit jaga Jingngeit teng ka dawa ka khot ingi banlong no kum ki ba matla ki bam pet tham ke ga ja ne ga do hari ga prathai namar ta ga daw ka pa ni filipor ai ba kan ne kan yarap ya fi ngiem ha kini ki singi ba khat do ngan asisin ngiem ha kini ki singi ki ba khat do ka Jingngeit kan mau ka penlong ingi bangin ne scam bangin yang scam bangin nan kata ka focus ka bangi pelai jimut bai shaga ba play khot shaga ba play yalam shaga ba play ubetin nanti ingi ban ya kata ka Jingngeit ka penla ingi kumta ka ba ar ka banga don ban only fini ka porde ka Jingngeit paralo da fiyai da ka Jingngeit ka penlong fi fin poi shaga thong jong ka jing khot ka jong play ka Jingngeit Jongphi Herai lada ngim so thu ekane yakini ki eki ki bakhyat ki banga hika efi lar kine ki myo jaka ha ka do no chungi ki be deish fun ka Jingngeit ani ki ja ki jingile ki jing penuet aga jingim chungi ikmo utra nong biang ngi se se hangno ka Jingngeit Jongphi hangno ka Jingngeit Jongphi nga duai de ka do no janga baro paralo ba fi na fi aga jing ba fi shakri utrai da fi kan do aga jingile ga bakum dukum no aba fiat ban le ye na mar jong utrai fi shakri utrai ke ba kum no ro ai ba utrai un fu samkhi ai ba utran fu samkhi ga Jingngeit den ti jang fi na mar fiat da ga Jingngeit kam le ga sngo to na la da nge kan do Jingngile la da fi kan do Jingngile ba ngi poi no shaga jaka ka ba kulu mar pun ba shaga jaka bun so to na ba utrai no ang ngi ro hangno ka Jingngeit Jongphi mat da utrai ngi sanra Hangno ga Jingngeit Jongphi plain kur khui fi aben ga ktien kan yara fi ngi mi singi ba khat do ya de ga Jingngeit parla ndai de ga Jingngeit hallelujah amen ko pa be nga dwa de ga do no chana baro ba ga kerteng ga jong Jesus Christ kene ga bang hikai kene ga bang kran twai kan yarap ya baro ko try gi ba pe ki ba snap ene ga ktien ko pa le ban ya de ga Jingngeit de ga Jingngeit ko try Hene ga jingim Kristan ga baman la kasi ban poi shaga thong shaga jing khot ga jame ban don ken pa ga khmat ga bang jam si ban pet shame ban pet shaga ktien jame ban pet shaga jing kraw jame ban yang hang ta ble be jama da ga kerteng ga jong Jesus Christ ga duai amen